U mat ïap tyrkhong ruh kein. Haba um dei te u symbai ba nga thied da ka pisa. U dei u symbai ba nga shu ïoh ei. Nga lah ba ngan bet ha man la ki kper kiba dang lait. Sa leh aïu? Khublei ïa phi ki nongkyrshan jong ngi. Mynta ngan pyntip sha phi ba ïa ka film Lynga ngin pyni paidbah noh ha Rambrai. Ka tarik ban pyni ka dei 3 tarik November. Te ka por ban pyni ka dei 10 baje, 1 baje, 4 baje bad 7 baje. Phi te la dei hok ba ong i Meikha jong ngi ba phi dei u bit kynthei. Phi kynnoh nga bit kynthei? Ba phi ruh phi bit shynrang. Nga kyrpad ïa phi ki paralok baroh kiba sah sha ka thaiñ Rambrai. Kumba phi ai jingkyrshan ïa ngi na ka por sha ka por, te ha katei ka sngi ruh nga kwah ba phin wan ban ai jingkyrshan lang ïa kane ka film Lynga. Te nga tharai baroh shi katta phi la ïa lynga, hynrei nga ngeit ha katei ka sngi kita ki jinglynga kin sa jah noh baroh. Ïa ka story ngam lah ban batai bad ngam lah ban ïathuh, hynrei wan sakhi hi la ki jong ki khmat ha ka 3 tarik jong u bnai November. Phi lait por lashai ban wan kyrhing jong ngi. Ïa kane ka film ngi lah ban leit pyni ha man la ki shnong kiba la kham heh ïew. Te ynda ngi la dep pyni sha Rambrai, ngin sa pyntip biang ïa ka jaka ban pyni ïa kane ka film. Me, ka ïa katu. Me sa ikin ïa kti ki dam bang ki kynthei arta. Kano? Katu, ka mynsaw. Chi, sma kynthei la me. Sa kawei ka jingpyntip kaba kham sngewtynnat shuh shuh ïa phi ki paralok baroh kiba sah sha ka thaiñ Rambrai, ba ha katei ka sngi ban pyni ïa ka film Lynga kan don ruh ka lucky draw. Hangta kan ai da ka TV, bad kaba ar kan dei ka mobile phone Android, bad kaba lai kan dei u syiar ryngkuh. Bad ki dor jong ka tiket kan long beit ka TV 30 tyngka, bad ka mobile phone ka dor tiket 20 tyngka, bad ka dor tiket jong u syiar ryngkuh kan long tang 10 tyngka. Kin ai ruh u syiar shynrang ba heh ba heh, ba sngat ba sngat. Ngan leit shaei kein lada ngan mih noh nangne? Sa tang ba ngan ïap noh hi. Kum ma pha ka ruh ei, la bha ba phin ïap ban ïa kaba phin im. Mih kloi mynta mynta. Lada pha ïap, ka mar rong ka khling ka tik ap shato. Sa kawei nga klet ban ïathuh, nga ruh nga shim bynta ha kane ka film, bad nga dei ruh uba ïalam khmat ha kane ka film. Te nga ngeit baroh shi katta phi ïohi ïa ngi tang ha ki YouTube. Te hynrei ha katei ka sngi ban pyni ïa kane ka film, phi lah ban ïakynduh ïa ngi kiba shim bynta ha kane ka film. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun. Khublei shibun.